ki tu kisngi marwe nga jau ki man tang ken mau yu phi ngan le kum ngo no sem ba kam tho ham ban jai da phi nga la ji dei tan yu phi no se kam tho ngi hap ya no la ha ka lung thi kum no ya phi ngan pen sno thu nga la ye chi sha hen rai na ye na san jong phi mun kem su kya nga ba nga long mo kun ba dong ya nga ong dun jing su jing du ka long kum ka ter na dien ba ka buat ki ding pen kyang ki mau jen thui khang den ti ya nga jing yin la kam shung do shu ba kren riu ka ting ka shisha ya pi nga lai ngam mut dur sha wei pin dan ji ki kular ba ni la clay pleng ha pi ki long le no ai tang yo i phi ja bin jong ha kam la shu ban klet ya ki tu kisngi marwe na jau ki man tang ken mau yu phi ngan le kum no sem ba kam tho ham ban jai da phi kha jing khia jong kam len si ma no ban so thu do no jong a ka ba la ngam la ser dep shu ki jing ya le ha jing per kha ki dung kum khnam mana khman jong na ki ja do nut ba ka ya shisha ya pi nga lai ngam mut dur sha wei pin dan ji ki kular ba la clay pleng ha pi ki long le no aiเป็นชนิบาบางับสุตนัดเตียพีปะพินวันจูวันจันบัดกันยีกับคุณจงอีพี่วันนักลองยีกลองเซมกับบัดุงัสโลกุสไลเตใบยอกันยีกับคุณจงอีกันนมยอกันจิกสุงัดทารายกับพาปะพินจิงไงโนนายLong snam jong a ba lei ut sta tang yo i phi ja bin jong a kam la shu ban klet ya ki tu kisngi marwe nga jau ki man tang ken mau yu phi ngan le kum no sem ba kam tho ham ban jai da phi Long snam jong a ba lei ut sta tang yo i phi ja bin jong a kam la shu ban klet ya ki tu kisngi marwe nga jau ki man tang ken mau yu phi ngan le kum no sem ba kam tho ham ban jai da phi shisha ya pi nga lai ngam mut dur sha wei pin dan ji ki ku